kajing play nak shiti shaki Hebrew kala nong banyo kat khat ka baning kong balai khat san khat myo Melkisedek usiem ka salam ulang do chung blai ba khli tam mulai kendo yu Abraham bawan pai nak ba penyap igisiem barula kar khu yu badhau Abraham lo ai ka benta ba shipau nak ki baro ulong ning kong kumbaga kerteng chung kamut usiem ka hok banang cha ulong ru usiem ka salam ka bamut usiem ka jingsuk ulong ubakhlem kpa klem kmi klem jing her pateng bat shamdon ya ka jing sedang kisngi ne ka jing kot ka jing em henry dak ba yesrem yo khun ublei uyai sa uling do shi junom kani kanang kham shai shu haba wei pat uling do umi ha ka jing yesrem yo Melkisedek ubalalong uling do kat kum ka jing tawa jong ka an ha ka ba yadei bat ka jing her pateng bakan jado Henry da ka bor jong ka jing em ya ka ba la ban pendu namar la saki shapang jong melong leng do shi jinom kat kum kariti jong Melkisedek kaktien jong utrai kasam ma shi spa shipo pilong leng do shabam jikot kat kum kariti Melkisedek trai long how trai jonga to shong ha kakti kamon jonga adu banganda pelong yakinang shun jong pi ka jing yuk chat jong pi pilong leng do shabam jikot kat kum kariti Melkisedek trayon pha nasion yu ding sanshar ka bor jong pi to sanshar ha pedeng kinang shun jong pi pilong leng do shabam jikot kat kum kariti Melkisedek pat pi ka don ka jing sanshar ba iping ha ka sngi jong ka bor jong pi ha ka jing palang ba khut nakpo ka kami shwa ka step rangap nala khaya pi pilong leng do shabam jikot kat kum kariti Melkisedek trai los mai ka suskular onam kala pilong leng do shabam jikot kat kum kariti Melkisedek pilong leng do shabam jikot kat kum kariti Melkisedek Kajing pulih na gospel bukod kat kum Markus kalenong kabalay kat kat kabankong arupa Henryo Disula lay biang sa sinekog wala don ang taway buri wad ko kakti te kila thab yu badyo ladawan pen ko yu hakasabat bakum ta kinyo ban kem daw yu disula ong how taw buri wad ko kakti ali shani shakman nang taw long haki ka ka basyong an hakasabat ban le bha ne ban le sniu ban palai ya ka jing em ne ban penyam kipat kilas ngap la kasngap Jisu la pait sodong ki da ka jing bitar ulas ngau si artat ka jing mutolop jengki berloong hau tau brio to koner ya la ka kti to la kner balapan ko ya ka kti jong ki parisi kilami na ka sinakok jisndon kilai kendo bat ki Herodian manisla kumno ban penyap yaw Jisu ka gospel jong utrai